khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Bun tylli ki ïing ki sem bad ki jingthung jingtep ki la julor ha ki artylli ki shnong ba kynthup ïa ka Umdap Dumu bad ka Umdap Rngi, kaba hap hapoh jong ka Umling C&RD Block, Ri Bhoi District. Hadien ba ka jingwan lyngshop kynsan jong ka eriong hynnin ka sngi ka 14 tarik u bnai Naitung 2025. Kumba la ïohi lyngba ki dur khih, ka jingwan lyngshop jong katei ka eriong ka la pynkyllon ïa ki hajar tylli ki dieng kwai, ki dieng bah, nalor ki post bording elektrik, ki jingthung jingtep bad ruh ki jingjulor ba sangsot ïa ki ïing ki sem. Haba ïakren bad katto katne na ki nongshong shnong jong kitei ki artylli ki shnong kiba mad ïa katei ka jingwan lyngshop jong ki bor ka mariang, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba sngewsih kthang halor ka jingduhnong kaba khraw kaba ki la mad na ka jingshah lyngshop ha ka eriong. Haba ïoh pat ban ïakren bad u Bah Alexandra Maring, u rangbah shnong ka Umdap Rngi, bad u Bah Angelus Maring, u rangbah shnong ka Umdap Dumu, ki la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka eriong ka wan ban lyngshop ïa kitei ki artylli ki shnong bad wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah nongshong shnong. Kumba kiba bun ki nongshong shnong hi ki dei ki nongrep, ka jinglyngshop jong katei ka eriong ka la wanrah ïa ka jingïam pait dohnud bad kaba kthang mynsiem namar ka jingduhnoh ïa ki jingthung jingtep kiba ai jingkyrshan ïa ki ba kin pynbit pynbiang ïa ka ïing ki sem bad kiba kum ki nongrep hi kin shaniah tylli tyllan ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot. Halor kane ka bynta, na ka liang kitei ki nongïalam shnong ki la buh ïa ka jingkyrpad sha ki bor sorkar ba kynthup ïa ka Umling C&RD Block ba kin phai khmat bad shim khia bad ban ai ki lad jingïarap ïa ki longïing kiba mad ïa ki jingshah pynjulor ha katei ka jingwan lyngshop ka eriong. Bad ruh sha u MLA bad u MDC ka Nongpoh ba kin ïarap ban pynïoh lem ïa ki lad jingïarap khnang ba kitei ki longïing sa shisien kin lah ban sdang biang ka jingim ba thymmai. Kedor, ïeng lang ne wan. Hai, member shnong. Member shnong Jowai wan. Wan sa wan. Hai, kedor. रखार का जगह नहीं है। Tau pa sara, pa sara ba la jam hok hi gui na. Nang thik la phi ma kat ni ka jingjulor phi. Phin na yong phi ba le skul lai ngut i khon le skul phin. Jynjar ong. Gaya. Mar ngini leh ka pras nong. La lungka sa ai tu. Mar sngewbang na o se bam cha bam jur mar wan nga la jaka riap muruk la wan klumar nga se la wan rumang la ku bipi la ïa ta ka jingsngew ngan namar duh kani ka woi ka jaka na phi. Te da ïa bentang ruh da bentang kani ka jingthung jingtiap lei nga la 10 snem ruh long ka jingduk nga long ba mar ïa ba tip mar ïa sukrim sa so kynthei khynnah. Baroh shi miet sanan miet amar rang thik nga la pyrkhat bha nga chipang ka jingduk la jam nga se. Long ba la duh san hi a kumno la uno sa bam la uno pynim bai khaw nga hi khon nga se. Ata se sngew chem pap nga se ba hi nga. Hi kano jingjular tang kani hi ka jaka nga la duh kani te hynrei mar jok nang sa tang khaw bam ruh. Namar la bentang nga mynta la 2 snem. Pynphai nga katei ka ram ha dkhar ba la dep chim nga ba cham nga ba chutom nga ma kumno leh noh nga mynta ha kata se la pyrkhat hi nan miet baroh shi miet ka cham rbam noh nga la sngewsih bha nga. Pat ïa phi. Te sngew nga ban kyrpad jur se da la kite naduh nam mynnin la kwah hi nga ban wan ba phi kumne se. Ban wan ba phi long ban pynmuit ha ki news ha ki jia se kwah nga te. Long la chei nga ta ka jingjrap hi se ba kham bun long ha ki ba kham heh kham haiñ long kyrpad jur nga. La dei ban jrap ki nga soh ba chong thei khynnah soh katni. Ka jaka nga ruh mar ïa ba bien tang kani hi la sngew duh nong bha nga. La u jia bam nga la u jia ksang hai khon soh ba chutom linger nga mar la ang ban trei ban ktah. Kyrpad jur nga ba ha ki ba kham heh to kham peit ha i ki ba duk ki ba chong kynthei khynnah ki ba jynjar ki ba chutom ki ba rngdi ki kata ka jingkyrpad jur leh jong nga. I dang ba kani se te mar jok ni kani kani la pynjulor kani ka mariang te la u jia bam i la u jia dik i ha kata se ka dur la sngew sngewsot bha nga. Chano lei jok ïa nga chano lei jok buh nga ki khon ki kti nga la u jia pynksa nga pynheh pynsar nga ki khon nga haduh kata se. Kwah ki ban lei skur ban nang pynstad te la u jia pynleh noh nga. Hap dam se hap ino se ha ki jingnang jingstad baroh. Nang ba ka jingmyr noh kini ki jingthung ki jingtiap nga namar la uni hi bynta nga. 2 snem 3 snem. Ïa u pathi shi trai trai la uni hi kyrmen nga ki jingdei ki jingbuh se. Tang kata kyrpad jur nga ba ha ki ba heh. Hap pan ai chitom ki ka jingjrap ha i. Namar i khamtam ki MLA. I ruh ha por ba chi kam ba ki i ruh jrap sngewbha i. Te ki ruh haba jia ba i kum kani ka pot dei ban mah ban chi ki. Tang kata kyrpad jur nga. Jong ka la haduh ba la marnut na phi ba muit baroh ha madan. Ha jing ki khon nga la muk pa ki te kawei ka jing la te ki khon nga nga ha jing la ni ka media nga. La rah lut ka la er ha ka jing ka sem i mar na u khaw la jih lut chin byrni. Nangta je nang na phi ba muit ka ha ba la ju por heh da ka la er ba mar nang na phi ba muit ruh wat da i ba ha jing ruh la sngewma khat ta. Ka jing ka chaiñ ka niap ha jing la dap dang ka um soh da man ar kumra lai kumra. Marnut na ba muit tang ha baranda marnut phi muit la rah lut ka la er ha ka la ka tin janut na phi muit su kani ki ding kuai ki ding pathi ki ka tin ba la lelam ka la ki la ka la chu kunru kunram la sngew phi ba ru ka. Ngar tam ta se ong se. Te hadien ba la kut ka la er ki mih ki e jingjulor ka ba phi lam i. Kum nga u trai jong kane ka ïing. Te kumba nyngkong shap ngam don ha ïing. Por ba jia kane ka jingjia, nga don sha jingtrei. Te ma nga don sha jingtrei, kane ka lyer bah lyer san ka la wan. Te ngi baroh ngi shu ïaphet wir shato shane. Namar ba la jur palat kane ka lyer. Te ynda la wai kane ka lyer, nga kum u bahaïing jong kane ka ïing, trai jong kane ka ïing, nga la tieng mo. Tieng ba ïoh lehse ki bahaïing jong nga ki la long kumne kumtai. Te nga la mareh wut nangtai na jaka trei. Ynda la wan nangtai nga i ba ka ïing kumne ka la tap lut da ki dieng kwai, ki dieng bah dieng san. Te nga sngewlyngngoh, nga la tieng. Lehse ki bahaïing jong nga ki la kum mynsaw kum ma nga ei. Te na ka liang jong ngi kum ki bahaïing sem, katno ka jingduhnong kaba khraw. Naduh khamtam ki jingthung jingtep, ki kwai, ki tympew, ki kait baroh. Khamtam ruh ka ïing ka sem. Kum ka ïing ka sem jong nga lei kaba la khlon. Bym ïohi shuh, la tap da ki dieng baroh. Te ngi kum ki bahaïing sem ngi khmih lynti lane ngi kwah ba na ka liang ka department ne ka sorkar ba kan phai khmat ha kum kine ki jingjia kiba sngewsih, ba ngi kum ki nongshong shnong, khamtam ngi kum kiba ha ïing ha sem, ba la mad kum kine ki jingeh, ki jingjynjar kiba la shaba palat ngi la duhnong. Te tang kumta hi nga. Jong nga kane ki per jong nga de pat hi ka kwai ïalut ki thung ki lado ka dun ba jingïalut ki. Jong nga hadien nga je ba ma je jok ba i ko. Te je marien ka se nga duk te para ba duk ba i ba marien ta ka Sngew nga ruh kum sorkar jrap ynda khyndiat ha nga. Ki jingthung jingtep kiba la julor jong phi? I ka pathi, ka koi, ki lado, ki sumphor, la duk lut ki. Te ka don jingktah ha ïing ha sem ha ka ïing? I ha ïing sem da ki jing la duk. Tang hatu hai ko, jing ba kheng ki. Jing la nuksan bun hi. Mar don sha kpiar ruh ba la duh lut, tu ba la pat lut ki dieng, ha koi baroh, nangta ha ki kba ki aïu baroh. Te phi leh kumno mynta nangne shakhmat kaei ka jing, kaei phi? Leh kham barla, leh hajira se leh, i kumno leh phi. Na kper jong phi ïoh ïoh trei. Lut se ba te duk lut. To ka ktien ban kong shap sngew ban ainguh U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa ka met u koit u khiah ba la pynlait. Bad ha kane ka jingjia khamtam hani ka kpiar ka kwai ka, ki jingthung ki jingtep jong i ba la man haduh katne. Te kwah nga ba Jrap ka sorkar. Ba jrap ka sorkar lane ki bor ba lah ban jrap haduh katne khamtam haba la luksan haduh katne. Khamtam i sha Bhoi kiba la im ha lyngba kine ki jingthung ki jingtep. Da duh sa kine ki jingthung jingtep. Ka jingduhnong la dei kawei kaba la pynkhanglad ha i. Tam eh u kwai lei, u kwai shane sha, khamtam hani ka shnong jong i. U kwai lei ba la im la ki kwai. Te da pynduh, da duh ba ine kwai. La dei kawei ka jingduhnong kaba khraw tam. La jong i khamtam eh. Khei ba i kiba la riap tang ha kwai, tang ha ki pathi. Ki lado. Te jia ba duh sa kine ki jingthung kumne. Ka lad ka lynti la bun la khang ka ha i. Te kum ka jingkyrpad lada long kaba lah khamtam eh ki sorkar lane ki nongmah na bynta kine ki jingthung jingtep. Kwah i ban ïarap na bynta kine ki jingduhnong la jong i. Julor. To nga kum u rangbah shnong ka shnong Umdap Dumu. Te ha ka jinglong shop jong ka lyer mynnin ka shnong jong nga kaba la kham julor. Te kiba bun ki longïing longsem ki la duh ïa ki jingthung jingtep. Ngi kumba long ha shnong ngi duna bha kiba ïoh kam sorkar. Kiba bun ki briew shnong ki im da ka rep ka riang. Kiba bun kiba thung kwai tympew bad ka kait. Kine ki kait ki kwai ki la pat lut baroh. Te nga kum u rangbah shnong nga dap ïa ka jingsngewsih. Namar ba ngim don kiwei kiwei ki source of income. Ïa ngi ki nongtrei ngi ïoh tang na ki mar trei. Kum u kwai phi i ki don ki longïing longsem kiba la duh kwai da ki spah tylli. Nangta ki ïing ki sem ki tin ki la shah rong ha ka lyer. Nangta ki kait ki la pat baroh. Te nga kyrpad na ka liang jong nga, nga buh ka jingkyrpad ïa ki bor kiba halor ba kin ai ka jingïarap na bynta kine ki briew shnong jong ngi kiba la ngat ha kane ka apot. Nga sngew ruh ban ong hangne ba ki post light ruh, san tylli ki post light ki la pat. Te nga kyrpad ïa ka MeECL ba katba lah ba kin wan ïarap kloi bad ban ai da ki post kiba thymmai. Namar ki don ki post kiba la kheiñ, ngi la shu thung da u dieng bad ngi la shu teh bad ngi la ïatrei da ki briew shnong. Ki briew shnong jong ngi ha jaka ba kin leit bylla ki la hap pynlut por haba ïadei ban pynkhuid ïa ka lynti sengkeiñ ban pynbha ïa kine ki post light. Te ka dei kawei ka jingduhnong kaba khraw na bynta ka shnong ka thaw jong ngi. Bad nga kyrpad ruh, kumba la ïakren lang kine ki riew rangbah, ba nga buh ka jingkyrpad ha i local MLA jong ngi bad MDC ba kat kaba ki lah ba kin ïarap na bynta kane ka shnong ka thaw jong ngi. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei tang katta hi. Ïa phi kum rangbah shnong jong ka Umdap Dumu, Umdap Rngi. Te phi lah ban batai khyndiat halor ka jingjulor jong ki nongshong shnong jong phi ha kane ka por. To kaba nyngkong eh, ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong ka jingshah longshop jong ka lyer hynnin ka sngi ha ka por ar shiteng eiei. Ka la long kaei kaei kaba sngewsih ban ïathuh mo. Kiba bun ki longïing longsem ki la shah rong noh ha ka lyer. Ki jingthung jingtep, ki jingdon jingem poh ïing poh sem, kum ki kali ki motor la shah pynjulor lut. Khamtam lei ha kaba ïadei bad kine ki light mo. Baroh ki sainar jong ka light kim don shuh hajrong, ki la hap lut ha khyndew. Te kane ka dei kaei kaei kaba sngewsih ban ïathuh sha phi ki paidbah mo. Ngi la shah ktah haduh katta katta eh, khamtam ha ka rep ka riang. Kumba phi i shane sha ki dong ki thaiñ ki jong ngi, ngi shane ngi dang im da kaba thung ïa u kwai u tympew. Phi i ba une u kwai um don shuh uba ïeng, u la bun u la thiah langkdar beit ha madan. Te da ei ngin ïoh mo, khamtam lei ha ka shnong ka thaw jong ngi, ngi la duhnong shibun eh. Khamtam kito ki dei ki longïing mo kiba la mad ïa kane, ki dei ruh ki longïing kiba don hapdeng ka jingduk jingjynjar. Te nga tharai wat ba kin thung biang ine u kwai, ki hap ban ap biang sa la kumno kumno kumba 10 snem ba kin ïoh kheit biang ïa une u soh. Te ka long kaei kaei kaba la shah ktah haduh katta katta eh. Ki ïing ki sem jong ki kumba nga la ïoh ka report bad nga la leit inspection hi ruh da lade mo. Nga i ba mynnin kiba bun ki longïing ki la shah ktah, shah rong ha ka lyer. Bapli mynne janmiet kiba bun ki la pyntip sha nga na ka liang ki longïing. Bapli ki la ïa shet jingshet habar. Ha ka por miet da la dei ka por thiah ki la thiah sha ïing ki para marjan, ki hynmen ki para ki jong ki. Te na ka liang jong nga nga don ka jingkyrpad bad pynsngew sha ki department bapher bapher kiba dei peit, ba dei khmih ha kaba ïadei bad kine ki jingjia hapoh ka shnong ka thaw jong ngi mo, ba kin phai khmat lem, ba kin ïanoh synei lem sha ka shnong ka jong ngi, ba kin wan ruh ban inspect da lade mo, ba kin wan peit ïa kane ka jingjia hapoh shnong poh thaw jong ngi. Hynrei ngam lah ruh ban pynpaw mo, kine baroh ki dei ka jingïada ïa lehse ka dei lyngba jong U Blei mo. Kam shym la don wat haduh katne ruh ka jingshah lynshop ha ka lyer mynnin. Kam shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih mo. Te nga sngew ban ai ruh ka jingkhublei ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ri la sumar ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Te nga kyrpad ruh ha kajuh ka por ïa ka block development jong ngi, jong kane ka C&RD block, ba kin sngewbha ban shim khia ban wan sha ka site inspection jong ngi, ban wan peit ïa ka jingduhnong, ka jingthung, ka jingtep mo. Te kajuh ka por ruh nga kwah ruh ban pynsngew sha i MLA, i MDC jong ngi ba lada don kano kano ka lad jingïarap mo, ba kin sngewbha ban pynkloi, ban pynstet, ban ai ka jingïarap sha kine ki longïing kiba mad ïa kane ka jingeh. Te na ka liang jong nga tang kumta hi, khublei shibun. To, da kaba burom phi thiah. Kumjuh ruh ïa ki rangbah shnong jong ka Umdap Dumu, rangbah shnong jong ka Umdap Rngi, ki paralok kiba don lang, kiba la trei shitom naduh mynnin mar ïa jia katu ka jinglynshop jong ka lyer hangne hapoh Umdap Dumu, hapoh Umdap Rngi. Tam. Naduh mynne ka jingwan jong ka lyer ïong kaba mynnin ka la pynduhnong shikatdei eh ïa ngi ki nongshong shnong kiba don ha kane ka shnong Umdap Dumu, Umdap Rngi. Namar ba ki jingthung ki jingtep ki jong ngi, haba dei ba u kwai, u tympew, ki kait, jan baroh ki jingthung jingtep ki ka lyer, ka eriong kaba wan mynnin ka la pynjulor. Te ngi la dei kita ka shnong kaba la duhnong bha haba dei ba kane jingshop jong kane ka lyer. Te kum dei ruh tang na ka jingduhnong jong ngi haba dei ba kam rep kam riang jong ngi. Ngi la duhnong ruh haba dei ba ka lait. Mar ka lait kumba nga ïathuh ïa phi ba kumba long hynne step dang step ngi la hap ban ïa mih, ngi la hap ban prat ban mait ïa ki dieng ki baheh baheh, lyngba ki kurat, lyngba ki wait, ban pyllait ïa katei ka jingban jong ki dieng ki siej ïa kane ka senar lait. Bad kumjuh ruh wat ka lynti ka syngkien ruh ngi la duhnong bha namar balei ban ïaid ban ïeng ym long shuh. Ngi la hap ki don ki slem ki dieng ki baheh baheh bad ka la pynlong ïa ngi ban sahkut ban sahdeng kali ruh. Te hynrei lyngba ka jingtrei shitom jong kine ki rangbah shnong, lyngba ka jingtrei shitom jong ki jingtylli jong ki nongshong shnong ki jong ngi, ka pynlong ïa ngi ban lait ïa kane ka surok ban ïaid ban ïeng. Te kumta ha kajuh ka por, ha kane ka por nga kum uwei na ki nongshong shnong jong kane ka shnong Umdap Rngi, nga kyrpad ïa ka MeECL, ïa ki nongtrei jong ka MeECL ba kin wan peit kham kloi noh ïa kane ka shnong ka jong ngi kaba la shah shop ha ka lyer, kaba la duh ïa ka lait. Bad kumjuh ruh haba ïadei bad kine ki kum ki nongrep, ngi dei ki nongrep, kiba bun hi hangne ki shnong jong ngi ki dei ki nongrep suda. Te kiba bun hi ngi kwah ka jingïarap, haba ngi la duhnong ngi kwah ka jingïarap. Te kumta ngi kyrpad ruh ïa ka agriculture kaba dei ka trai ban peit ïa kumta ka kam rep, ka department jong agriculture, kumjuh ruh BDO ban un wan inspect lem sha ngi ban leh ïa kaei kaba donkam khnang ba ka jingduhnong ka jong ngi kan ym dei kaba khraw haduh kata, khnang ba ngin ïoh ka jingïarap u bym katto katne. Te kumjuh ruh nga kyrpad ïa u local MLA ka jong ngi ba un pynsngew pynsnap, ba un leh da ka bor ka jong u kumno ban ïarap na ka bynta jong ngi kiba la shah pynjot, kiba la shah leit shop ha ka lyer, na ka bynta ki jingthung ki jingtep jong ngi bad ha baroh ki liang. Don ruh kam dei tang ha ka jingthung jingtep, kam dei tang ha ka lynti syngkien, kam dei tang ha MeECL ki senar lait. Hynrei ngi duh ruh don ruh kiba duh ïa ki ïing ki sem ki jong ki. Haduh ba jaka ba kin ïoh ban shet ban tiew, ban thiah ban dem, kim don shuh ka ïing. Ki hap ban ïaphet sha ïing briew, sha ïing jong ki para marjan. Te u local MLA sngewbha ban ïarap lem, ban peit lem ïa kane, khnang ba ban pynsngew lem ruh sha ka sorkar ba kane ka jingleit shop jong ka lyer kan ym dei ka ban duhnong shaba palat na ka bynta jong ngi, kan long ka jingïarap kaba biang na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong kum ki nongrep. Khublei.